Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 49, ka dkhot 1 haduh 6. To shahshkor ïa nga, ko ri khap duriaw, to sngap, phi ki paid bynriew kiba na shajngai. U Trai u la khot ïa nga naduh dang kha, naduh dang pun ka kmie ïa nga u la khot kyrteng ïa nga. U la pynnep ïa ka shyntur jong nga kum ka waitlam, bad u la pynrieh ïa nga ha ka syrngiew kti jong u. U la lit ïa nga kum ïa u khnam, bad u la thep khop ïa nga ha ka ryngkap jong u. U la ong ha nga, phi long u shakri jong nga, ko Israel, ha uba ngan sa ïoh burom. Hynrei nga la ong, nga la trei lehnoh ei, nga la pynlut bor ei ïa lade khamakha, la jar katta. Ka hok jong nga ka long bad U Trai, ka bainong jong nga ngan ïoh na U Blei jong nga. Te mynta U Trai u la kren, ma u uba la pynlong ïa nga u shakri jong u naduh dang pun ïa nga, khnang ban pynphai biang ïa u Jakob, bad ban lum lang ïa ki Israel bad u. Naba nga la ïoh burom ha khmat U Trai, bad U Blei jong nga u la pynkhlaiñ ïa nga. U ong kumne, ym pat biang ba phin long tang u shakri, bad pynbit pynbiang ïa ki jait ki kynja u Jakob, bad ban wan ïalam biang ïa ki Israel kiba dang im. Ngan pynlong ïa phi ka jingshai ïa ki jait bynriew, ba ka jingpynim jong nga kan dup poi shaduh ba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 139, ka dkhot 1 haduh 3, bad 13 haduh 15. A Trai, me la ïit, bad me la ithuh ïa nga. Me tip la nga shong ne nga ïeng, me ithuh ïa ki jingpyrkhat jong nga na jngai. Me peit thuh haba nga ïaid ne nga thiah, me tip lut ïa ka jingleh jong nga. Me la thaw ïa ki tynrai jingim jong nga. Me la pyndait lang ïa nga ha ka kpoh ka kmie jong nga. Nga ïaroh ïa me, me long uba itdiem bad uba phylla. Kiba phylla sat ki kam jong me. Me ithuh bha ïa nga, me tip lut ïa ka longrynïeng jong nga, naduh ba la thaw ïa nga ha barieh, naduh ba la pynwandur ïa nga ha ka kpoh ka kmie. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 22 haduh 26. Ynda la weng noh ïa u, U Blei u la thung ïa u Dabid, u syiem jong ki. Kumne U Blei u la ong shaphang jong u, nga la shem ba u Dabid, u khun u Jesse, u long u briew uba nga sngewbha, u briew uban leh kat kaba nga kwah ba un leh. Dei ïa u Jisu, u khun u ksiew jong u Dabid, ba U Blei u la pynlong u nongpynim jong u paid Israel, kumba u la kular. Shuwa ba u Jisu un sdang ban trei, u Ïoannis u la ïalap ha ki paid Israel baroh ba ki dei ban kylla kaba mut bad ban ïoh baptisma. Bad haba u Ïoannis u la jan dep ka kam jong u, u la ong ha ki paidbah, uei phi tharai nga long? Ngam long uta ïa uba phi ïa ap. Hynrei peit, u wan nadien jong nga, bad ngam shong hok wat ban loit ïa ki juti jong u. Ko para jong nga, ko khun ko ksiew u Abraham, bad ko Jentil baroh, hangne kiba mane ïa U Blei. Dei ha ngi ba la phah ïa kane ka khubor jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 57 haduh 66 bad 80. Ynda la pura ki sngi ba ka Elisabet kan ïoh khunlung, ka la kha u khun shynrang. Ki marjan marpa bad ki kur ki jait jong ka ki la ïohsngew kumno U Trai u la theh kyrhai ïa la ka jingïeit sbun halor jong ka, bad ki la ïakmen lang bad ka. Haba u khunlung u la dap shi taïew, ki la wan ban ot sher ïa u. Ki la mut ban ai kyrteng Zekharia ïa u da ka kyrteng u kpa jong u. Hynrei ka kmie jong u ka la kem ktien, Em, ka kyrteng jong u kan long Ïoannis. Ki la ong ha ka, Hynrei phim don kur mano mano uba kum kane ka kyrteng. Ki la pyni dak ha u kpa jong u ban kylli ka kyrteng kaba kumno u mon ban ai. U Zekharia u la pan ka dieng lyngkniap bad u la thoh, Ka kyrteng jong u ka long u Ïoannis. Baroh ki la ïalyngngoh ngaiñ. Mar kumta u Zekharia u la lait kren biang bad u la sdang ban ïaroh ïa U Blei. Ki para marjan ki la dap da ka jingtieng bad ka khubor shaphang kine kiei kiei ka la phriang kylleng ka ri lum Judia. Kat uba la ïohsngew u la pyrkhat shaphang kata bad u la kylli, Un sa long uba kum ei sha une u khunlung? Namar ka bor U Blei ka la don bad u. U khunlung u la nang san bad nang khlaiñ ha ka met bad ha ka mynsiem. U la shong ha ri kynjah haduh ki sngi ba un sa wan paw pyrthei ha ki paid Israel. Ka Gospel jong U Trai.